Ka Police Reserve jong katnat pulit ke Jela Meghalaya kabadan hakli riat ha district East Giant Hills kelasya hiar thma ha step perngap jong kasibalang ha kenhun king atiar kabla pen bethai de bomb improvised explosive device ha ni ke jakasa ka jong ki pulit handai ha ni ke jingja om shimla dan satya manu manuru ki bamensaw lat no tang ka jingjulor jong ka yeng kani ke jingja kala ja ka por shibiji siteng men step Hapedeng ke jing ther jong uslam bat kelalik jaru ha ke jakasa jong ki pulit te janyong kabadan hajan jong ka office u superintendent of police jong ka district kat kum ke jing thu jong ki marjan matpa laong ba ke jing thei ka long ka bala jamba bat kelapen kenyu ye ki yeng ki sem ki badan marjan hadu babun ki la par nyang khriat bat shep tieng ha ke ni ke jing ja kat tu ni teli ki kamera jong ni ke jakasa ki pulit kila jular handai om simladan setia kanu nu jingja ka basongsi latno tangwei pulet uba mensaw malumala ne ki benta jong ka kejan marsen benai kani ke kubor ki pulet bomb squad na shalong kila hiar mardor sakani ke jaka bat kila lumno iling khot lengkai ki basa ki pulet kila register case yakani ke jingja kli riat police station bat hakani hi ke jok sngi kila yo kemru yo we ubrio uba subadan kti te harin ketupat ke ka department kala register ya ka case hala ya persya ya kini beri ke balik ya apa nak ka te haka jing investigation jang ki pulit te kila kem nongkong ya we basuba ba dan kti harin ketapat la kem sawe but hadu menta ka jing tokit kadang yai sakma te ban establish mano badan kti le kita ke bala kem kila dan kti sisya na em te den ta kadau uban ngamla on batai sibun namar ba ka investigation kadang yai kini ki upload ke bahasa kem kadisha ba kide di bayarap ya wasan excellency ko ngin pe all angle habara kilyang ngin pe ta kabanong kong hi kalong ba uday manu manuru la dei maki gidong le hide gidong le kam de ain te ka ain kan le ka ba don ka to bani nam dei da ni ko ti asa intelligence failure ke momla patana setiap pan lum pa di mungkin batikna katna sentiat ka lum ya kicingtip ngam ong baka dega failure den namar ka jing trekam ke jongki hapo sisngi hi layok ban kem ya ubasuba badan kti ta kamut ba ka intelligence jong ka sarkar ka klan hi handrai ban predict ya hangno kumno kata manu kadonhi kata mla. There's no doubt about that. But to link it to saying that it's militancy coming back or it's this kind of power that they're having would be overestimating the entire thing. Yes, there are concerns, and as I said, these are overground workers. The action has been taken on that and will be taken, and further we will continue to neutralize anybody who tries to disturb the law and order in the state. And many other activities are going on at the back, but it will not be appropriate for me to talk about that right now. But yes, there are a lot of initiatives being taken in that regard, and you will see the results of that soon. Halor kani ke jingja ka kenhun king atiar Neutrap National Liberation Council kalakam mi ke jingkit kli bakadon kti ban le kani ka kam habapin paru ba ka jing pen bethai bom IED ya kani ke jakasa ki pulet kade ke jing pen hiar kput ya katnat pulet kabadon kti ban penyap ben ki dekot jong kaseng kalapen kan mau ke jingja ye uba tiu yong ha ka bala keno ba ki pulet kla kem bat kila thang em ye u hadu ba onda ingkhong bat ru ye u hep khot ubala sa pensitam jur haswa ban sa penyap kani ke kenhun king atiar kalaong bakatnat pulit kala ban job dak basuk ya katma persya ki sengking atiar karilum garu handrai kamlong pat kumbaki mudur ya ke kenhun na rilum khasi ba jaintia hakajo ko por kani ke kenhun kalaong ba kani ke jingja ka deiru ke jing maham ya katu kani kiri simet
ki he spa ki MLA ki menteri sarkar bakim dei ben pen ibor ka seng yo ba la da ki pen ibor kala ka yeng ka sem ba ki syong ki sa kan kala de pe ertan ka seng kala mahamru ya ka company Star Cement bakan sange e ka jingmu banti yo motion na brishernan lem kum ta ka seng kam ban se ban hiart ma biang ya ka ni ka karkhana jong ka company